Iroi try sesit pat ngak play pi paro ha ka jeng ka badan portam ka jong jisu ha ka ni ke video ngak ko apangan ya thu khana ya pi ka jing ya thu khana ka baja shisha ka udon wi brio uba la le pop na do tang khana hat do banda temen bat uniu brio long brio spa sngodan kam ya nu ru bat ula le sarong thala ha ka ni ke perthai henry onda ula pang ula shitom ula duwai gani ka jing duwai babalei uni ubreu unang gani ka jing duwai babalei uni ubreu uyo ega jing ma namar ki ba yeng ki ba sem ki jong u ki dei ki ba duwai na ka bata ka jong u wat ha ba ki yo i ba ilong han re ka jing duwai minot u ba hok ka la shibon ka ong ka tien ka jong u play namar ka ta ki ba yeng ki ba sem ki la yai duwai na ka bata jong uni ubreu pat uni ubreu uyo ega jing kala ka ba mon namar ka ta nga ai man siam ya no ba pidon ulok lani ki para ki himmen ki lok ki joru wat ki tu gi bamdan ki bahiyeng ki bahasam henrei pio i ma pidon ki bahiyeng ha utrai duwai na kam ta ka jongki uble unyo ban ai ki ya ka jing kala ka bamut namar kata tu ai ngi baro ngi long kita kinong duwai ya sait ki ban duwai ya sait na ka banta kinong pop nginam iben nginam ong utei ude unong penyap priu kum yo utei de ban pasi be chisendan lane kum ta ter ba yo i kinong klem kum kate ke de ban long kum ta em nginam don kum kata ka jat do nuot henre ngin duwai na ka banta ka jongki ngin ya sait man la ka sngi na ka banta ka jongki bat na ka banta ka ba ngi ya sait uble unyo ban kur khu yang ngi bat ga yang sem ka jongi bat unyo ban pen em ya ki te compare ka pop ayu phila le lada pinang ban duwai mat jong uble na du ka man siam ba ka do anon ka tahi ka lapiang ba uble unyo ban kur khu ba unyo ban ju pap ka jing duwai ka jongi te do ini snap ka jing duwai jong unyo breu uba la duwai unyo breu henre ngala duwai pat manga hakani kat kum ka jing duwai jong unyo breu long bala kur khu kerteng ka ba khu ka jong trai ngine snap able ngalarem namar ka pop ka jonga namar ka jing bakla ka jonga ngalarem nadu dang tuna hadu menta pangadan hatmir jong ka jing yam ngala persyang manwat yame ngala kut jing mut manwat yame ngala ong hala ka do not la shai ngan kelano hanre kata kala shai kam shamlawan mela pha shibon kinong yalam ban menyalam ban ong yenga to priang no yo nong pen im jong phi hanre ngala le bom salia kat bangadang shat kat bangadang klan kabor ka jonga kadang don ngala kentat ben yame hanre menta bangadon ka jing thia pang ngas ngau tho ba om don kalat kalenti yanga hang ni te ngan sayap bat ngan sahiar syakanyamra kat no ngadap da ka jing snow kuslai kat no ngadap da ka jing snow babe bakat bangadang biang kapor ngala kentat ben yame ngala le bom salia yame ngam pen sngap yame ngam kwa ru bangan phai khmat chame ngashu em saho ngashu em paho ha jing sngop ha jo ka ni ka perthai hare menta ha bangawat kilat jo ka jing rap na ka perthai paro ni ki doktor paro om don uwei ubala bani rap yenga namar ka tangas ngosir khai la ka jong ka jing em bat menta ngawan ha khmat chome khat ka ba me ong ka ta ngan le khat ka ba me pha kata ngan le ngadon hak mat chome khumne kumbang along to sait no ingar kasnam ka ba koridor ka jome na ba ngatep ba kasnam ka jome kala biang man pen khoi iki pop ki jonga mela pen mi ala ka jong kasnam ha po lom kalbari na ka banta ban pen im yanga na ka banta ban sat iki pop ki jonga na mar kata wan ban duwai ka in kopa ban it ala ka jong ka jing im hak mat chome thôi mình đã ngầu cái chính duai cái jonga thôi mình đã map iki pop cái jonga thôi mình ya rap inga na mar ngadon kam ya me khlam ma me ngan ham la bangan let cha shiliang pat ngam kwa ro bangan let cha kata ka jing jar ba han renga kwa bangan let
ban ya shambat me ken ko pa nga kloi ban ko ngo ken ko pa ba e chunga khat ke ba me ong atrai krat mentang adon hang ne atrai krat ban shu ko ngo ya me ken ko pa to man sngo ge jing du wai ke jo u shakri jo me ken ko pa to man sngo ya nga ken ko pa man ma bi ki pop ki jo nga pa ro ken ko pa la shisha ken ko pa ba e chunga ka pop chunga ka la tap inga pa ro shirin yang dan shu ka jing ba hanga ken ko pa ba e chunga han re tang ga bas new ken ko pa ba e chunga han re ka snam ko jo me kan sat kho inga ngan salong pat u ba le khum kha yor ken ko pa ba e chunga ngat tip ka jing kraw ka jing ai ka jing isnai ka jo me atrai ka kan long yo shakri jo me ken ko pa shim ti nga na mar nga than kam ya me ba khlam ma me nga nam long ai ru em ya rap nga isn ai nga plat nga shashiliang ken ko pa ngam kwa bangan lek na ka perthai sha ka jing jing jar pa han re nga kwa ban lek ban ya shem bat me ken ko pa na mar kata wat bang don hat mer jo ka jing yap han re la da long ka ban ka jo me tu isn ai nga thu man isn ai nga ko pa ba e jo nga thu man isn ai nga to ya rap nga na mar om don shu kilat kilenti ban ya rap nga han re de tang ka snam ka ba koridor ka jo me de tang ma me ubala ban ya rap nga na mar kata ngawan man duwai to ya rap nga ken ko pa ba e jo nga ngam long shu uba bit ban yang ha jana kmat jo me han re la kata ru ngawan da ka jing kerpat red kmat jo me thu man isn ai nga ken ko pa ba e jo nga shishang sngo ba be bangala pendo le no ai ka por ka ba koridor tam khat ba me dang ai ka lat nga ha ka ni ka perthai ken ko pa han re nga la kan tat ben ya me ken ko pa ba e jo nga han re nga ngai dang don hi ka lat ba men isn ai ya la u jong u shakri jo me ken ko pa ba e jo nga u bala phailan dat bon se na me ken ko pa ba e jo nga man da sngo ge jing du wai u shakri jo me ken ko pa ba e jo nga weng ke ni ge jing jar ka bala pan khia nga ken ko pa da shisha nga don hak mer jo ka jing yap ken ko pa ki ba yeng ki ba sam ki kher so dong nga ken ko pa ki lok ki jor ki ker so dong nga kaspa ker so dong han re de shisham dan ka wei ka bala ban ai ching rap nga dan ru bala ban le ring khat ban nga na mar nga wan thli nga hap ban le thli han re sup ki ta ken ko pa ba e nga ki ba don ye me ken ko pa ba e nga kin yo ban le ring khat ban me ken ko pa ba e nga na mar ka jing yap ru khanam la ken ko pa ban kta ye me na mala da don ma me ken ko pa dan ka jing shep ting atrai kana la da don ma me dan ka serngeu ka jing yap ken ko pa ka don tang ka jing penyak lat ya ka met bat ka man siam han re ma me men ya ring khat ba lo jong shakri jo me ken ko pa ba e chunga na mar kata tho bat skam mi ka man siam ka jonga wat nam pat shim mi ka man siam ka jonga lam dang la yo ban ya suk shua bat me ken ko pa ba e chunga tho man bat skam mi ka man siam ka jonga to rap ya nga ken ko pa ba e chunga thang ba men ma ya nga ken ko pa ba e chunga langam yo shu ban em ha ka ni ka por thai han re tang ba men dang ma ya nga tang ba men dang ai nga kala tang hiti yo bangan em ha kani ka perthai bangan yo ban penbet ya la ka jong ka jing em bangan yo ban pendap e ka jing pen baptis ngam bangan yo ban kho ngo ya me bau thli chunga un shia ro ya me lantar lantat ken ko pa nganget ken ko pa ba e chunga la da me athrai kra me man me la ban map inga me la ban sat ya ngar ka snam ka ba kodor ka jome me la ban pen em ya nga me la ban plat chi yang ya nga ken ko pa ngawan ken ko pa ba e chunga ban chu o dak mat jome ban chu kerpa mat chome thang ba mendang map enga tang bangadang yo ban le khan diat ke kam ka ba bha na ka ka karteng ka ba khoi ka jome sngo ko pai ka jing du wai ka jong shakri jome sngo ko pai ka jing du wai shakri jome nga ba be shisha ka ko pa ba nga shu e no igi sngi gi por gi snem gi bala le no ka jing pen serwa ka jing thala jong ka ne ga perthai o nga sngo ba be nga la pen le no ai ka por ka ba kordor nga sngo si sat ba nga la kan tai ben ya me ken ko pa ba e chunga ngas ngau si sat bang le bom salia ya ka ten ka ba khoi ka jome ngas ngau si sat bang i ban yi ki shakri ki jome ken ko pa ba e chunga ngas ngau si sat bang la kran ban yi ki shakri ki jome ken ko pa ba e chunga ngas ngau ba ka spa kan a jing em ya nga re man ta ngas ngau tho ba dan mano ba la man rap ya nga la dak lam ma me nga nam la mangan poi sha shiliang la dak lam ma me dan jing mod ha ka di ka porthai dan jing man toy
ru em han rei tang la dame dan mame ka don ka jing mentoy habangi em ma ka perthai ru ka don ka jing mentoy pat ondangi lek nang ni ru ka don ka jing mentoy namar kata ka jing mentoy ubreu ka long tang hame ken ko pala dak lem mame dan jing mot dan jing mentoy ru em amat singaw ka jing duwai ka baleng khot ka jong shakri baret jong me thoben yo lut ka buram ka jong me Jesus ba kodor chunga hallelujah amen but amen tikani ka de jing duwai ka jong u bat u ble ru ula yo ban pen khia ya u bat udang yo kalat ban em sakato ka nesnam bat ula long bat u bre u ba it lot yala de mat bat man sim wat haba ula don hapdeng tmir jong ka jing yap henry u ble ula ban pen empat ban pen yeng pat wat ula temen henry u ble udang ai kalat udang ai ka jing mot ka jing perkhat ka basyai bat ula yo pat ban yashem bat u jisu long bala kurku kerteng ka jong jisu amen